Shubor nakaslem jong unong san hima. Ya kata ka special police team do kadai halor kata ka banta ya ka ba ngingi kwa ba kagajingi keren ga jongi minister in charge jong ka social welfare menen do ba mi khmat ya ka sarkar ni ong ba lada fidon ya kata ka police team ka bakarpang lada ka kunhun pulek ka bakarpang ka sarkar ka dai banjet sya'ru ya ki bakum kinu ki brio pinbu kata ka team dan ya pinbu kata ka kunhun pidi bandan ki brio ki badan sisya ka mensim menteri nam ta ka kam pimdai ban sujit random lane ban susyem yung nu brio na kanu ka caka ban chuan ra ki NDF team pidi ban bu de ki brio ki bala ban syanya tingit ngatarai ka sarkar ka don la ka jong system kum nu ban jit iki bakum kita ki brio bat nakaliang jo ka sengru kum mangila keren hi na du beningkong kajing ya le ka jong i persya drugs kanom kut tang ba ka sarkar kala pediang hi kijing lawa ngin but din ru la dalong ka sarkar ka wan ra ke NDF team ka kenut pulit ka bakarpang na kapta banyale drugs ngin but din ru wat kita ki pulit ki trai kam kum nu but di halor kata konong rim baka sengru kadawa ba de bandon ya ka NCB la ne ka office ka narcotics control bureau hang ya shillong nang bakata ka NCB kan yo ban pet bat ya ki bor pulit ti kumba kalong mentahi gi ba ngimla ban len ba ki pat ba ngimla ban len bangi le si ngimdon kata ka 100% kajing syania ya ki bor pulit kum ki jingja ki belajar ki diksi ba mat ring ikmil enti bat lang ba kajing don jo kata ka ENTF ka polong ka pulit ka team jo ki pulit ka bakarpang le si kini ki kajing syania ka jong ya ki pulit kan wan nang ni syakwa Aduh kanu pi kumakalong hi ngila keren na kabasa balada ka sarkar kumakalong kala pediang in principle menen minister ong mangila pediang andre ka bodon kam yengi kalong kajing thua bandala dep kata kajing thua ban ayang ngiru ngin ngikmi lenti bakata ka khat sautrik kabari ka mission ka meeting jo ka dream mission jo ka sarkar kan menteri kami kini kijing dawa bat ondala menteri kamru nakaliang do kaseng kanyai budin ya kata andre ka we ka bangila syai kalong ba lada don kita ki pulit lada don kita ki bor ki beri pet kumno banyale yo drugs kaseng hi ya ka mission ka jongka kanang ya trikam kumno ban trikam ka jingle khanrai yo drugs lesi na kapor sa kapor kanang ya ja nginom sange ngin yayale hi kata ka ju kam kajingale jong kaseng ban khot lane ban weri ki khun samla ki balangop sya kani kajing kerni jong drugs ban beteng ki ban pha sya ki jaka sumar kataru kanang ya beteng hi kaseng kanang beteng ban yale ya kata dele sikin don bun ki lat ru kibana kaliang jo kaseng kini kisingin saya syong perkhat kumnu ban le ti watla ndrei ka weipat ka ba ngila kut jingmut kum kaseng galong ba kani ka jing khun persya yu drugs lada ja ngimla mentau snem hakini snem ki ban sawan ru kani ka jing khun ka jongi na kasingi kanang ya peteng bat kumangila rai na du kasingi ka ba ningkong bangin ya le hadu bangin dala sya ban rat ningkong yu drugs ngin persyang hiru ya kata ka ban pendep ya kata ka jing